Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 19 haduh ba 23. Nga kren kum ha ka rukom jingbriew, na ka daw jong ka jingtlot briew jong phi. Namar kumba mynshuwa phi la ailad ïa ki dkhot met jong phi sha ka jingbymkhuid bad sha ka jingbymman kaba nang khraw nang khraw. Te mynta to aiti ïa ki dkhot met jong phi sha ka hok na ka bynta ka jingkhuid. Mynba phi la long ki mraw jong ka pop, phi la lait na ka jingteh jong ka hok. Hynrei phi la ïoh jingmyntoi aïu na kiei kiei kiba mynta phi sngew lehraiñ? Namar ka jingkut jong kito kiei kiei ka long ka jingïap. Hynrei mynta ba la pyllait ïa phi na ka pop, bad phi la kylla long ki mraw jong U Blei, ka jingmyntoi ba phi ïoh ka long ka jingkhuid, bad ka jingkut jong ka pat ka jingim bymjukut. Naba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingai sbun jong U Blei ka long ka jingim bymjukut ha U Khrist Jisu U Trai jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm banyngkong. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, lymne uba shang ha ka lynti ki nongpop, lymne uba shong lang bad kiba beiñ briew. Hynrei ka jingsngewbha jong u ka dei ïa ka aiñ U Trai, bad u puson ïa ka aiñ jong u sngi sngi. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. U long u dieng ba la thung harud ki um batuid, ba sei ki soh haba dei ka aïom, ki sla jong u kin ym tlor, bad kat kaba u leh kan bha. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Kim long kumta ki riewbymman, kim long kumta, namar ma ki kum u stait ba la peh, kin sa shah kynting ha ka lyer. Naba U Trai u tip ïa ka lynti kiba hok, hynrei ka lynti ki bymman kan duh noh. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 49 haduh ba 53. Jisu u la ong ha la ki synran, nga la wan ban wiang ding ïa ka pyrthei, bad katno nga da kwah ba kan klang. Nga don ka baptisma da kaba yn pynbaptis ïa nga, bad katno nga sngew dukha mynsiem katba ym pat pyndep ïa ka. Phi tharai ba nga la wan lam ïa ka jingsuk ha ka pyrthei? Em. Nga ïathuh ha phi, hynrei ïa ka jingïapait pynban. Namar naduh mynta ha kawei ka ïing kin don san ngut kiba ïapait. Lai ngut pyrshah ïa ki ar ngut, bad ar ngut pyrshah ïa ki lai ngut. Kin sa ïa shah pynpait. U kpa pyrshah ïa u khun, bad u khun pat pyrshah ïa u kpa. Ka kmie pyrshah ïa ka khun, bad ka khun pat pyrshah ïa la ka kmie. Ka kiaw kurim pyrshah ïa ka pyrsa kurim, bad ka pyrsa kurim pat pyrshah ïa la ka kiaw. Ka Gospel jong U Trai.